bro saya simpat kami masuk kemen di bro dia kecing pulih mentara singi kadi na ka kitab hawar na kalenong bakar kendai ti shua bangan pulih ya ka Bible ka na ka kitab hawar ngan ong ipi kidon ki kentin ki ba ngkwa on pasat lang happy iwe ki ba page ya ka YouTube channel bunga ba ki kentin ba hap an perkhan bat man snguthu mo naladi simit ti kajing bom don jinget ya ublay nadu ka mansiem ka penting ya ubrio kajing arsam ka penting ya ubrio kajing bisni ka penting ya ubrio kajing bom tip ya kajing shisha ka penting ya ubrio kajing thok ka penting ya ubrio kajing bom keren ya kajing shisha ka penting ya ubrio kajing le sniu ka penting ya ubrio kajing bom le ho ka penting ya ubrio kajing bom keren ya kajing shisha ka penting ya ubrio kajing le bom day ka penting ya ubrio ti man la ka jingim jongi habang ile ngikam ye ki balong ki bathok ki balamler bat ki bom keren ni kajing shisha lane ki ba keren nang ang lane ki ba banra khubor lamler lane banra khubor sniu ya ka ka bom don ki saki satar ane ki ba keren ya ka jing bom shisha baro ka penting hiu brio ban junut hiru ban keren ban mi syakmat lani ban peni kedur khmat lani ban yang hababon balang ban not ban keren ya kata namar beli kabon hi kajing penting ha ka mansim jong u bat ka kabu kajing penting ha ka mansim lada ule ekanu ka baklan ni ka basniu te dena kata kadaw ba bun sien ngimlat ban keren ngimlat ban perkhat lani ngimlat ba ngin le ekanu ka badai ba ban keren ni ka badai te kamut kani hi ka penbu ya ubrio ha ka kajing bom silor ka mansim ban ngimdan yo ublay besisala ne ba ngimnut mar ngitieng akhmat ublay te kamut kani kajing bomnut jungi bangin le kataru namar ba ngisngutieng halaka mansim namar ba ublay utip ya kata te kamansim katip ban le kanong basniu kamlong ka babha handray wala kataru habari kakwa hi ban le ya kajing sniu te ngihapan perkhat hinala dia ngihapan sngothu hinala dia kumnu ban kyar na kabasniu kumnu ba ngin sngothu bangin le ya ka nuka basniu kalong ka bama ya kajing imjungi tingi di ban perkhat ya ka babha ken ngidi ban kran ni kajing sisa la ne ban kran ya ban le kamon jong uble ukpa ya kalanti jong ka hok bar kajing sisa ti menta kamut ngan puliano na ka kitab hawar mentangin sengap ya ka baka kitab hawar ka pensengau hangi ka batai ngi kamut kumnu bangi de ban sengau tho simet ti ngi de ban perkhan ban pusan ti mentangan puriano ya ka kitab hawar la ubaduk ubayaj hok banya u bariuspa uba kalan ketien om jubha ya ubrio klam jingtim bat uba penstet ya laki kijan uba kelalenti haba ka jingbiet ubrio kayalam ya u sha ka jingjon udom ya utrai halaka do nun ka jingsiuspa ka jingriuspa ka penyo bun kilok thamai handre ya uduk ya ubaduk ulok ru u yeno usaki thok un omlaj saja bat uba kran lamler un omlaj thau bun kiwat mantoy uba keluj mensim bat baro kedelok bat ubas bun ban ajing ai baro kihnman para uba dok ki isi ya u kat no lei kilok chung u ki jingai na u uba yo jing start umanto ya la dia ubari ya ka jing sampang unnang man baha usaki thok un omlaj saja uba kran lamler un yap wabit ya ubiet ombit ya ubiet ban impahu lelei ya umrau ban le kanrat halor ki bakrau batri ubriu ubatip akor judom thala kajing dom usiem kalong kumba berngam using handre kajing syun jong u kalong kum ka umjer hau plang ukun ubabit
ulong ka jingjot ya ukpa. Bat ka tengah ka ba aluki kalong kum ulap benyup-benyup. Ya ka yeng bat ka spa layo pateng na ki kpa temen. Handrei ka tengah ka basian kalong na utrai ublei. Ka jingjai tu ka ken oi thia ya ubrio. Bat uba alia sa tengan. Ubarakhe hukum usumar yala kajing handrei uba iben ya kakatien unyam. Ubale asbun ya kibaduk wa ay kaliang ha utrai. Uba sew kaliang ya ya kaba ulale. Uto sempat ya ukun kadba dangdon jengkermen. Handrei wat pensitom palat ya ubriu uba sela. Unyo la kabain la kanong. Ubriu uba sela unyo la kanong. Lada pi pelat ya pin pensosat biang ya dia. Hasngap. Sngap haba aibut bat pediang ya kabahikai. Ba pindup start hadian habut. Ha ubriu don sibon kijing temu. Handrei tang ya kaba temu utrai ansa urlong. Kajing bhaman siem kapen ipu ya ubriu. La uriu dup bahok ya uriu spa balam lir. Kajing tiang burom ya utrai kayalam sya kajing Ubadon ya ka ulabiang on omdon jing ma ai ujai tu uthep ya la kikti ha kapeliang. Bat sei syu ya ka bantau jing bam. Bat sei syu ya ka bantau jing bam. Syo ya uriu kan sleng. Bat ubasida kelasian. Ma ya uriu sempang ba sa kamyo jing mentoy. Ma ya uriu sempang bat sa kamyo jing tip. Ubale to met yala ukpa bat uba penmi na yeng yala kakemi udei ukun pojat kelemran. Ukun uba ino bansya hikai upailendat na kajing tip. Usaki kai uben ya kajing le hong. Bat kesentur uriu sniu ka pleitang kajing ya kaja. Ya uding tangon lapan up ya kiriu kunsleng. Bat uding sempat ya ka ingkong kibiye. Bat uding sempat ya ka ingdong kibiye. Kani kaktian ublay. Ngasngongu ublay. Ya ka kaba pios ngau naka kitab hawar. Ti menta tolong kibrio kiba perkhan ba puson khenang ba phin dup imba halakisngi. Ti menta haba ka kejing mentoy kaba ngi pule ka Bible. Haba ngi pule ha ya ka Bible. Kidon sibun ki sembo perkhat bangi ngide ban perkhan. Omdei ba ngi pule ka Bible da ka ba ngi kiu ngi te ngi smith ane ngi bu akandong ka Bible hadu bakan dapot. Kamdei kumta ka ba ngi habang ngi long kristan ngi long kristan ki jingwat jing tip ki jongi kum kibrio kadei ka badon kamha. Bat ka ba kongsan kalong bet ba ngide ban jengai la ne ban kiar la ne ban long ki bastat hala ka man siem khnang bangin light na kanu jing sha elam bakla haki brio. Lani hakino kino ki brio ki ba kwan manto lani ki ba kwa ban le sniu ban syukur da ka ba kin syukur kin thok ni pi handrei menta ka jing wat jing tip la ni ka jing pulie la ni ka jing smart ban pulie kapen kraw ya ka jing mut perkhat jung ki brio ti bali ngi kum ki balalong kristan handrei nginang sya elam bakla haki eki bor jong ka jing dom la ni kata ka jing nget be kaba umdon kisaki satar kiba biang leni kibom don ru kino kiba pen isai leni pen isena banginang sadum sabit ban bunsin haba ngila long kristan handre nginang syathok pat kai kaba penlong yingi bangin sa syathok lani ba ngin cha elam bakla ti dei bangim dei ngim rakhehok ya ki hukum ki jong ublay bat ngi pelong kam ka ya kakten ki jong ublay ya ka Bible de nak taka daw ngi syathok ti ngim de ban ya lelang bat kita ki brio ki ba kata ka jing ka ba
bom sngotu lani bom perkhat lani ki bom le ya kanu ka mon ke jong ublai ti ngimde hiru ban yelong pralok bat ki kinu gibrio ki ba im ha ki kamsni lani ban kran da ki tensi tinsang kata kamlong ke babha ngangan ong ipi dan ka por ya ubrio ya ki eki baro ngimla la na ki eki jing kran bakla jongi lani kita ki jing le bakla ki jongi henrei da ka bangi pikir bangin laj na kita kamotkan khambha sibun yangi namar ba ka jing im jongi ka ba man la ka singi ha kani ka perthai bursen ka ba dap tang da ka jing sni usuda tinalor ba ngi ladang ngi pure ka kten ko jong blai kan khampan jengai yangi na kinu kilenti ki ba bakla lani kan khampan jengai yangi na kanu kolenti ka basni ti ka don kam yangi bangin pule ka bible na ka banta ban bha simet amde ban bha na ka banta kiwei ti dena takadaw la da pibha nala dia te kamot kan khambha sibun ban ya ka ba ngi pet ya kalenti ka ba kiwe kile henry kan khambha sibun hala simet la da ka kan kusak pa ba ngi sedang nala dia ban ya ka ba ngilik bisari kiwe ti ka nuksa ka ba bunsin kidan ru mo ki ba ngomong nek ngoper ya ka bangang puli ka bible ti ya ka bangang don ha ka mensim jonga nga keren ya ka jing sisa namar mdan manu bala ban khang ya ka hok jung ubrio ban keren kata ka ba ka rokom sansara perthai lani kata ka rokom im jongi ha perthai ba ni khlemle ya kanu basni henry ka rokom jongi bangin kran mde bangin kran ya ka ba pensni lani ka ba pendom yeno henry ban kran ya ka jing sisa ka dei ka rokom yungi hi kumbang yu i dala ka jongi khmat bangin kran ya ka jing sisa ka dei ka nuksa ba bhaban ban pen ya lani on persngotho ya kito kibrio ki basngotho omde ya kito kibrio bom sngotho ti ka imlang salang ka jongi ru kamde tangna ka banta jong ban ya keren be tangna ka banta jong kita ki prabanget lani ki prabalang lani ban keren na ka banta jong kino kibrio ki ba sngap ti wat ikito ki bom sngap ru haba kipet hi haba kipet hi kamot omde ba ngapen bor yeno namar balai haki social media ru kumanta ladang athaw ka youtube channel mder ba thaw manu na kabanta jonga kamut ka kathawi ka perthei na kabanta ka jong mantoy jongi hi ti ladang inang penon kam kapan bha ladang ngimnang penon kam kapan snio te kumju ru ya kito ki banang ban sngap kapan bha ya ki bomnang ban sngap kapan snio ti amde da ka ban khanglat khanglanti yaunu nu bripat phimdon hiru ka hok ban khanglat yangaru habangan keren ya kanu jing sisa phimdon hiru ka hok pinomla hiru ban khanglat ya ka bangangan keren ni ka jing sisa ngan ya keren na kapor sa kapor bat balei bangangan keren ya kata namar nganget be tangi ublei ngam junget hiru ikibrio ya kini abrio bar khoj ngam persngap hiru namar balei kilong tik kung sok pailan kimdon jingmut hiru ka jing im jonga bangan persngap ya kita kibrio ki baben ru ndai kamdon jingmut hiru yenga ti balai banga ladang am reply ru teng ki sngo kenja mo ki sngo kenja te ladang reply ru kinang mong sisu ti kan don jingmut ayu yang abangan ya keren bat ki de nak ta kadaw ka jing keren jonga ka jing duai jonga la ne ka kata ka jing pule jonga ka bible kapen mento yang ahi kamda dei than ya kitu ki brio ki ba kwa ki bom kwa ban sngam henrei ki basngap ki mento hi ku ba mento manga Henry ya ki bom sngap ki bomman ban sngap ka bha hi banai pet namar balai la da pipet kan tendung kan terra ya ka bangang kan tendung kan terra ipi namar balai kata kam de da kamon na ladi kam de da kamon na ladi te haba pimmon ka bha banai pet marsi i ka dor jonga kamot bha banai pet namar balai banga pule ka bible te de na takadaw ban nai comments nai eru ka biang namar balai kumba ka ong ka kten ublei kumba ka ong ka bible sibon lakhot khandiat laji namar balai ngan ong yepi kata kaba ublei uktip khambha banyangi kibrio ba ka bible kabala dan na du mensua kan khamba ka khamla maka banyangi ka khamla maka banyangi namar balai ka ka khamla ka bible banyangi kibrio namar ba ka jingle jongi borobor kade kalenti ka bakla henry ya ka bala tho tela tho ladang ni perkhat ni puson ki don ki sembo perkhat ki ba nadu ki thwei jong ki jing perkhat bat ka pengam yangi hadu ki sieng ya ki ki ba
latho haka kamut ka penyo jingmut bat ka penimpat ya ka ka ba ngi laklen no bat ngim sim lakan mau ya ka ka ba laja haka jing im jungi bat dena ta kataw haba ngi puli ka Bible ladang i pensong dor ya ka kamut ngi yo ya ki babha nak manta jungi ban ngila ban le ya ki haka jumut jung perkat lane ka jing im jungi ya ka no ka babha ban im bha ti bangin la ru ban pen bha ti de nak ta kataw ladang ngidon ka jingmut ka babha ti kamut ka bha yangi bangin banset yala ka mensim jungi hau blai ban ya ka bangi banset ya ka ni ka jingim jungi ya ni ka mensim jungi haki brio haki teki an brio ti kam don jingmut iki an brio par kho ki bami da kino ki jingle ki jing kam jungi kam don jing mentoy nang la hi ka Bible sibun bat ka haka Bible kamut haka ka Bible kamut kidon ka jutang barim ne ka jutang bathamai ngam ong ka babhane ka jutang bathamai ngam ong ka basniu handre ka babhahi tamba phi ham ban perkhat lani ban puson ya ki balatho aka kamde ba ka jutang barim ka sniu namar balai ki balatho aka jutang bathamai ru kide ru kinuksa na ka ba kipeni kamut baro hi kide na ka jutang barim ban ka jingle ni jingle jingkam ka jongi ha ka judgment rio jongi ru ka dei tang ka jing sa thok hanre ka Bible war ka jingle niam jingle rukom jong ka judgment rio jongi ru kala dep tho bat ka ba ngi le ngi kam baro kala dep tho ka Bible bat ka jingle jingkam jongi kalong thek hi kumbale ki kon Israel ti na takata balai ba tengteng kapan pendom yang kapan bitar yang namar balai kidan ki bom palong Kristan dei handre kim tip ya kata namar kim 40 ke Bible handre haba ngapet ban ngapuli ya la dia ba ngaong balai ba nadu mensua ki puli ke Bible handre dakeli ong ki khasi ki de ki ai kamot ki methu hok ban bunsin ha ka jingim jonga bat ka kapan perkhat yang ba balai ba ngithok balai ba ngim sngotu balai ba ngim yui ya ka ba latho aka Bible bat ka ba pen perkhat yang kalong bai bangi sajot dei bangim don ka jinget nadu ko mensim bangi sajot bang dei namar ba ngim sem la ko ngu bangi sajot dei bangi saila ya ka ka ba kaktin ublei kalatho ngi saila ya kata ban ngim kwa ban pensngap ba kamansim hi kamon ban ko ngu ya ka namar ba ngi sngotu ba lada ngi puli ya ka katandung katanra ya kamansim jungi ba nginle ya kata ya ka ba kaktin ublei ka batai ka hikai kamut ngi sngo ba kala khanglat no ya kano ka lenti ka bangi nginle ti dena kata balai ba ban puli ka Bible kamlong ka basniu ti ban perkhat lani ban sngotu kalong ha ka jing puson bat jingam jeli jongi ya ka ba kaktin ublei ka hikai ti kalong ba ngi sisen bangil along Kristan kadi ka kamram jungi hi bangin hikai yala ki khun bangin hikai yala ki parabrio lani bangin hikai yala ki parado prasnam kat bangila ban sam ya kata ka bor sngotu ka bangi ngiyo da ka bangi puli ka Bible handrai kamdei pede bangin hikai ha kata ka jing sngotu la jong da ka bangim don ya kano ka kotho mo ban penken mau lani ban pen sngotu lani ban pen perkhan ti ka jing mentoy jonga habanga puli ka Bible ka jing puli jonga ka Bible ka long bet bangan ngan sempang bangan perkhan lani bangan puson bat ngayo sibun ki jing mentoy habanga puli ka Bible kamdei pat banga puli ban sta ban hok ka puli ban sta ban sempang ban sngotu dena takataw ba bonsin pede ki brio haba ki balalong Kristan ba kim puli ya la dia ki ong ban puli ko jutang barim kalong kayalam bakla ban puli ka Bible kayalam bakla tengang suong ipi wat sngotu bakla ban puli ka Bible pi ong bakayalam bakla te kamot ka jing im jongi ka baman lang khasngi te kalong ka bakum no pa hato kam yalam bakla te dena takataw ban im ha ka jing im kum ki brio ki balong adakari yala ka jing im dei tang ladang ni puli ka Bible kan pelat yang ina kanu ka kam ka ba sniu lani ka ba yalam sekalanti jong ka jing bakla ti ladang ngila ban puli ka Bible kan kam bahasibun
ya ka jing im jungi ba man lakasngi ngakan tu ye phi baro ki ba pe ka YouTube channel jonga ki balong kristan ne ki bom palong kristan ru lada phidan kamon thiet ye ka Bible pulie perkhan namara balai kadon ke jing man to sibun kamdi ba man ong be ba ki balong ki bom palong kristan ru kimdon ka hok ban pulie Handre kadon kamon balai lu ya kinu ki bom palong kristan ru lada phi thiet ka Bible bat phi pulie kamut kan yo jing man to sibun ban bha halaki ing kisam kamdi tangba pilathit ka Bible kamut banlong kristan no lani banlong balong sata kamut lada pipuli ka Bible kamut ka irap yangi bangilong ka basyempang kamlong ka sang bangin puli ka Bible kano ru ka bangingi don ya kata ka kot lani kano ko jing hikai bang yo jing tep daki kot puli mo ki babuon kamut kadi ka penbahi bangin puli ngaju puli ru ya ki kot kumbala tho da i ba idan i ka kot puli ni mo ngan pedi pi amo hang ni ngadon ka kot puli mo bala tho da iba Christian rap tham da Christian rap thap ru ngang la jupuli ya kitu ki bala tho kibun ki kot jing tho mo ki ba ngaju puli bat ngaju skautanat ru ban puli kinu ki jing tho ki ba la tho da kita ki khrau perkhan namar balai ba kapen manto yangi ubrio bangin puli amdei tang ki tien pharang ba tien pharang ka ba pen manto henry wat ba tho da ki brio jungi ru kapen manto sibon yangi namar balai ba ka san perkhat ka ba ukhasi udon ru kamdei ra ka bapo ti dena takadang ka san perkhat jong ki brio jongi ru ka dei hi ka jingla ka jong ublei ban ngingi de ban khen koridor ru ya ki brio lo jong ngide ban khen koridor ka ba kam khen koridor kongsan ka dei ki brio lo jong amdei ban da khen koridor tan ya kita ki brio ki ba nabar Handrai khen koridor ya ki brio lo jong kita ki khrau perkhat kum ya ki bala tho da ki long suwa man suwa jungi kamot kapan perkhat ya ka sim jungi kamdei bangin khen koridor ya ka ka ba kita ki brio banabar ki le ki kamla ne ki kran ki khana Handrai ka ba kongsan ka long ba ngide ban khen koridor suwa ya ki brio lo jong ti ka ba pen perkhat pat ya ka jingim jungi ka ba manla kasngi ka Bible ka hikai yangi bangila bangin ya imyat ane bangin ya bantalang haka imlang salang yung da kinuksa ki babha amdei da kanu ka ba nginle ya kanu ka basniu lane bangin kran ya kanu basniu te kamdon jingmut namar balai ya ka ba ngingile na kanu ka banta ya ka banta ka basniu kamdon jingmut toy ye kadon be tang ka jing suda haka bakun bat ka jing man toy hi ba nginyo na ka ba ngile snio kan long be tang ka jing suda kamdon ka jing yo nong ai ti dena ta ka ba tolong borobor ki ba perkhan tolong borobor ki ba jajai tolong borobor ki ba nang yai khrau perkhat nang yai start nang yai kiu halakisngi na ka banta ka jing bha ka imlang salang ka jongi kublai sibun